Ki nongïalam ka seng Khasi Student Union North Khasi Hills District ki la khot hajir ha ka 3 tarik u Naiwieng 2022 ïa u manager jong ka toll gate kaba don ha Pahammawlein 20 Mer Ri Bhoi District bad dawa ba u dei ban weng noh mardor ïa ka jingbuh ïa ki pulit CRPF ha katei ka khyrdop lum khajna. Katei ka jingkhot hajir ïa utei u manager katei ka khyrdop khrong khajna ka dei halor ka jingkynnoh ba ki pulit CRPF kiba pahara ha katei ka khyrdop ki la pyndik bad pynthut ïa ki kali kiba ju leit ju wan na katei ka jaka. बोल दो। बोल ना। Te la ïa shu ïa. To hate kin sa poi ba CRP. Sa haduh ni tu kin. Te rong sa ni. Te kin. Te kin rong lang. Sa u ko ra kan nok yang to ko aman te ni. Hap tu, i de de po la rong. Te hap tu ke. Jylla. Haba ïadei bad ka jingjia mynnin ka miet. Hadien ba ngi ïoh ka jingtip na ka liang jong ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba ñiah ïa ki kali kamai na ka por sha ka por. Te mynnin miet ha ka por 8 baje kat ba ngi wan phai na Guwahati, te ngi phai shapoh Jowai. Ka don kawei ka jingjia hangne hapoh toll gate hangne hapoh Pahammawlein Khmer, haba ha kaba ki CRP ki la bom bad tied ïa ka kali jong une i bah bad hadien kaba ki la bom bad tied ki sdang sa ka pynïaid bor na ka liang ki CRP. Te mar mar ngi ïoh jingtip na ka liang jong ngi ka Khasi Student Union North Khasi Hills District ngi la wan ban hiar mardor shangne bad hadien ba ngi la wan ngi la ïoh jingpynshai wat da ki CCTV ki video. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi wan mynta sngi ban kynduh ïa u manager namar mynnin ka miet ngi khlem ïoh shuh ban ïakynduh manager. Hynrei kaei kaba long mynta ka sngi ruh ngi wan ngi khlem ïoh shuh ban ïakynduh namar ba u don sha kiwei ki jaka. Hynrei haba ïadei bad kata na ka liang jong ngi ka seng ngi la pynbeit ba la 3 tarik ngin sa khot ïa u sha office ba ngin ïakren haba ïadei bad kane ka jingjia hangne hapoh toll gate Pahammawlein kaba jia na ka por sha ka por ka jingshah pynwit shah pyndik jong ki paradoh parasnam ki ba ki nangne haba ïa ka dor kaba ki buh la siew thik thik bad sa na kaei pat ka daw kaba dang hap shah ban pynwit bad ka jingshah bom shah tied ha kine ki CRP. Te na ka liang jong ka seng hi ngi phah ruh khubor sha kito ki department kiba pynshong ïa kine ki CRP hangne hapoh toll gate Pahammawlein ba shisyndon dei ban weng ki mardor nangne napoh ka toll gate Pahammawlein ba lada yn ym lah ban weng ka seng hi kan sa shim la ka jong ka sienjam ban leh kaba donkam bad haba ïadei bad kata na ka liang ka seng ngin sa khot ïa u manager 3 tarik ba ngin ai da ka jingsneng kaba tyngeh lane ngin kren kaba shai ïa u ba dei ban weng mardor ïa une CRP nangne napoh ka toll gate Pahammawlein.